Ka Meghalaya AIDS Control Society kan sepenlong ya ka World AIDS Day haka shitarik banai no pra aja opsan. Ya ka ban on sepenlong ha State Convention Center Shillong haka ba on sedang nekepor ka ui beji men step ya kani lapin bana da ka project director ka Dr. L Yaubor menta kasngi UR Frederick unai wing aja opsan. Haslong pres habakan hakani kasngi Dr. L Yaubor kala pentip ba hakate kasngi ba on sapelong ya ka World AIDS Day ukongsan undai menteri rong ba jong ka jela nangta menteri katrat ka kwat ka khia director katrat ka kwat ka khia MLA ki nong pulinas mat kiwi ki nyadon lang hakate kasngi but on the depth kate ka program on sapelong ya ka jingya generally daki thuk ya ka ba sedang nadu ka State Convention Center hadu DC office mat lek phai biang sakaju ka jaka kum kadak man penchai sakipat ba halor ka jinglong uni khnyang jingpang bat ban nyele persya pan laj na uni khnyang jingpang kala pentip du hakani ka theme jong kani ka World AIDS Day jong usnementa kadai overcome destruction and transforming the AIDS response. Kalau ong hakani ka jingpelong ya ka program kalong pan ai men siem ya kitu kibriu ki bla shakta ha uni khnyang jingpang bat ban pen kala bat wat ya kilat kelinti menyerap ya kini kibriu bayo ya uni khnyang jingpang ban wanra ya ka jingkala ya ha ka yeng ka sem ka shnong ka thau ka district bat kumju ha ka jala baro ka wei bat khnang baka ka jala kan yo no kum kata ka jala ka ban laj na uni khnyang jingpang ha usnam ajar laipho ka project director ka pentip ru ba un kani ka jingpang kala nang kiu kat ba nang mi kisngi ha ka ba ka jingsha kta kalong maria ringkat apeng kenthei bat kishenrang bat kala pentip ru baka jingsha kta jur kani ka jingpang hak ki ba kham rang ba kadai hak ki lai tri district kata ka district East Khasi Hills ka East Jantia Hills bat ka West Jantia Hills bat haduk menta ki bala register ladi badan ya uni khnyang jingpang kidan palat 10,000 ngut la pentip cucu ke project director Haka jala ka jongi ladang pet ya ketika ada ritmo ya kini kita larang ba kamu ka East ka Hills ketika boy ba long kala anang jor sote ka jante East Jante Hills ka West Jante Hills ro teke lai district ketika belakang sakta ha Bagaimana barat kan? program jongi pet ba haka ni kumandang na ada de formal program hindam kijingkran hindam kijingwan but kijingsham yang jadi participants kandon ro ketika bike rally kepada dapat jinde ketika bike rally kan pensapriang kan pena shy yang diberi pang kajing kongsan jong uni upnyang jengpang kabani hapani simkia iwe ro Hakabede bukan yang Jepang, pokoknya individual kisah berada. kajingpang ha kanika por palanang kiyo kat panang mi kisni palanang kiyo Menurut itu bukan siapa. Itu age group kita ki adult prevalence rate kadai 0.43%. Gender more or less same. Jang kaju female kajeng boy jang ne ka prevalence ka badan ki female ka pan i ba uni punya jeng pa ladan ka general population. Ndai tang ki high risk group ka bini mo ladan ka general population. Hak jelas ke jongi. Kayak cakap. Oh, ini kadai hamro ko ka perthai rakhe ke kadai nasi.
Kita program ni try. Di program Kingdom Informal Program hari ni kasi si tarik December i chief guest ani concern juni kan ke program ini chief minister i Conrad K Sama but i health minister group but kumjo orang baik ya media jong mana ke east ka sales nanta ki directors jong ka health nanta sagi participants ki nursing school ki nursing students nanta ki paramedical students nanta ki itu ki people living with HIV nanta bat ki rampashnom ru bat ki MLA jong ka is ka sales pro oi Mga beda berapa program. actually ya ki press members ki badan na ko ha ba nila akan batai ki company na kabanta kani kaji rakhi jeni ya kani ka walls 8 kaban long ha ka shitri jong December 2008 tiga theme jong kani ka walls 8 mentausen kadai overcome disruption transforming the AIDS response kani kapat यहाँ bagi भी iway ba ngin yesim bentalang ha ka ba ngin kulan ba ngin pentikna ba ngin yarap ngin kersa ngin aimasin hamtam ya itu kibriyo kibla syapan hawi punyan jempang upasyakhe nang bangila kan pentela nang bangila kan buat ikilat kinenti bangin yarap iki hamtam bangin wanra ya kejengkela ha ka hati isen joni ha ka imlang salam joni ha ka district joni bat khatam ha ka jela joni ke jela me khaya nang bangina banwanra ya ka bangi om ka HIV free by 2030